ka Pyrthei TV. Naki Khubor kimat tu ini kmi shwa ya kimat naga Jylla. Namar ka jing bagi pajba ki kendo hakathan mau kerwat Southwest Khasi Hills ki noyalam ka HANM daga jing snow kya ki lalet banya kren yau SDO jong ka MPDCL mau kerwat henry kam shamla la banya kendo kumta ki la bo no daga jing tho haka office bandawa ba ka dei ban penbyang ya ka boarding electric. Kinoyalam ka HANM kila pentip batang syujau uslap ka jinglip light hapo district kalalong ka bajur palat hado ba ki paj ba nong panon kamlat kila ya kendo jing shikat day kumjo ki school ki office sarkar ba pher ka jing peteng jong uslap ringkat kal air ban ther jor hakini ki arski kalawan ra ka jing shlei jing khalam ki ding ka jing khalam ki nar boarding batwa khandau ha ki linti singkien kumju hasurok ba ha ki artli ki district hadrilom jaintia West Giant Hills district ka jing ther jong ulap ba kalawan ra ka jing kta ya ka wa mentdu na ka jing tu jong ka khandau bat ki mau bashna ya ka surok jowai bypass bat khang linti ya ka jing tu jong ka East Giant Hills kaladon ka jing hap ding bat ban ya ka wei ka kali alto ka ba lajia hapam rakmai bahap hapo ka wapung CNRD block. Hadian ka jingyai pen u Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District banom weng ya ka jing penjari kendon shispa saupusau CRPC hakasni nyo vote hapolo u President ka Voice of People Party uba Arden Mila Basayomad ulapin pau bakum ka party kampiang setia ya kani ka hukum jong DC. Uba Arden ulakin tu ya UDC ka East Khasi Hills District banweng no ya kendon ban aila ya ki pajba bakin let shaki jaka nyaw vote. Kalong ka Khubor ka babha bat ka basmutanat na ka benta ki khun samla puli jong ka Jylla haba ka tanat Ministry of Education Government of India kalapin bana hakasni balang jong ka tayo ka arf khandai tarik Jymmang arizar apsau ba ka Jylla Meghalaya bat ka Jylla Nagaland kimdon kam show banle ya ka Common University Entrance Test ya kani lapin tip da menteri rangba ka Jylla u Conrad ki sangma lingba ka jing tho jong u haka X hadian kitu kimat Khubor na ka Jylla tungina kmi ya ki Khubor na ka lengkari. Saungot ki pulit kila keno ba kila shasho haki shipai Khubor district jong ka Jammu and Kashmir la keno ba ka kinhun ki shipai kila wanrung da ka bor hapo thanat ban sho ya ki pulit la yathu ba ki pulit kila let khanra ka yengsa jong wei u shipai hakishnong natpura ka badon Khubor district bat la suba badai na ka ni ga daw ba ki shipai ki let sho ya ki pulit hathanat ki shipai kila kinta ya ka ni ga jingkeno bat kila ong baka syudon tang ke jingania ke bamalu mala namar ba ke don ke jingbom ya sungthu jingmut laingot ki brio kila yap kinthop ya ukhna school namar ke jingkhrwet ke cyclone Remal ha ki benta ba pher jong ka Assam ka sarkar kala ai jingmaham da ka red alert ha ki shipotli ki district kadaw ke jingyap jong ki laingot ke dei namar ke jingkhlam uding ba ha ka auto rickshaw ba ki shong ki babon ki benta jong ka Assam kila shlei pat ki jingthung jingtap jong ki nongrap kila jular lut kala don ru ki jingtua khandau ha ki surok ba bat kani kala penthot ya ka let ka wan ki paj ba laipon reungut ki brio kila yap na ka daw ki jingtua khandau ha ka jingther ulap ba pat ka jingkhrwet ka eryong Remal ha ki sautli ki Jylla jong ka than chatei lammi ngi arpunyongut ki bayap ki dei na Mizoram saungut ha Nagaland laingut ha Assam bat arngut ha Meghalaya ha Tripura pat ki don hadu sauspa nyophotli ki yin brio ki bala julor ka sarkar Rajasthan kala hukum badai ban wengno ya ka registration jong ka wei ka hospital ha Rajasthan na ka daw ka jingbakla jong doktor ban puat ya nongpang ha ka jaka ban weng yo khlai bom trei kam shu u doktor ula weng penban ya u khlai jong nongpang u badang biang ka sarkar kala weng lutno ya baro ki scheme jong ka sarkar ki bapen ya so bat ka dhankar hospital nadu ka shitarik u jalio en sedangno ban khang tong do kha hagowa na ka bentan riu phwai sngi lenter bat kani ka dei ka bajule man la usnem
Kani jengkhang kan terekam hadu live way terek unai tung. Ka sorkar kala maham ba kino ki ba pen Kenya kani ka an kin sharp pen shitom. Ka daw ba ka sorkar ka le kumne ka dai namar ka jinglong jingman ka sun beneng kam long ka basngan bat ka bo jingma ya kinong tong dok ha hadu riau. Menteri Rangbadu Kari Narendra Modi ula ong ba marsen dep penbena ya ka result jong ka election Lok Sabha and sedang no ban toket ya ki noyalam ki babam sap. Modi ula ong ba kani jungkular ka ba on election but an toket benia lakum ba x-ray artat yang man la uway pa uway ubadon kti ha kam bam sap. Modi ula ong ba la diru tere ban bam sap but ya ki way ru onam ailat ban bam sap but ka thong ba khmat jong u ka dai ban wengno ya ka bam sap ha ka ni kari. Mentapat tungin khmi ya kimat Khubor na Kylleng ka Pyrthei. Ka Diane Abbott ka dai ka doyong ka baningkong ka basha khanglat ban yakun ya ka election na ka seng Labour. Ka Abbott ka dai MP jong ka Hackney North and Stoke Newington Parliamentary Constituency ha United Kingdom. Kam menshwa kala sha weng kum ka whip jong ka Labour Party henry kam hadin la thung biang yaka. Ka North Korea kala penher shispa san photli ki balloon sha khapot ka South Korea. Ki balloon ki ba ka North kala penher ki dai ki ba kit da ki jabo jaban. Ki shipai ka South Korea ki la kam ba ki don ki balloon ki bala poi hapo upot usam jong ka South Korea ru bat ki jabo ki la lang sebuk hamadan madia. Ka North Korea kala tap da ki bilor plastik ki bateri bala do ki juti jot bat ki weipat ki jabo hapo kita ki balloon. Ki shipai ki la maham ya ki nong snong ba kim dai ban kata ya ki jabo bat ki dai ban pentip shaki pulit lara ki lap ya ki jabo lani ki balloon ki ba wan hap ha ki jaka jongki. Laingot ki pulit ki la minsau bat sau phongot ki brio ki la syak kem ha ka jinga ki ka bajurb ha hanong ba London. Kapulit kenthei kala minsau na dur khmat na marba ki pajba ki la kawang da ubilor kat ba arngut pat ki wei ki la minsau malu mala. Kajinga ki London kadai ka bala penlong da ki kinhon ba pher kum ka Palestine Solidarity Group ki pajba ki bala mi sha kajinga ki don kumba shipau hajar ngot AA. Kala sa priang ka dur jong ka nongelam ka seng Republican na United States of America ka Nikki Haley baka tho ha wei na ki kuli jong ki shipai Israel ya ka jing tho ka baong pendap bet yaki. Lapin sa priang ya ka ni ka dur daw MP jong ka Israel. Ha ka ni ka dur ka Haley ka dem kho sio bat kadang tho ya ka ni ka jing tho da umaka. Ka Haley kadang shuwan na Israel ban ya kendo ya ki bahayeng hasem jong ki brio ki blasha rabor ha ki Hamas. Ka Amnesty International London kala penmi ya ka jingken ba ka nangkiu bha ka jingpen shitom ya ki brio da ka bashurai penyap. Kala ai jingken ba haus nem arjar arplai ki don 6000 shispa sanpulai ngot ki brio ha ki khat brio tuli ki ri ki bla sha pen shitom da ka bashu penyap. Ki babun ki brio ki bla sha rai penyap ka dei ka Iran ha ka ba ki don hadu praspa sanpulai ngot. Nangta ha Saudi Arabia shispa nyopu arngut ha Somalia laipu prangut but ha United States arpu saungut. Ka Amnesty International kala ong ba ki babun kiri minta kila wengno ya ka an ban penshitom ya ki runar da ka bashu penyam. Ka office jong president ka Palestine kala keno ba ka dai ka United States of America ka ba penshit bat kinshot ya ka Israel ba kan herthma ya ki nong Palestine harafa. Ka Khubor na ka office jong president ka Palestine kala ong bah ka jaka ban keren ya ka Israel bakam dai ban penkhen ya ka hukum jong ka International Court of Justice ka United States kanang pha tiarthma penban ya ka Israel bat kala ya rabru da ka pisah. Ka Major Radhika Sen ka sipai jong ka Indian Army kala syajit ban yo ya ka khusnam na ka United Nations na mar ka jingno senyang jong ka ban ai jingyada ya ki longkami bat ki khenna kan thai. Ka Major Sen kan yo ya ka khusnam ka bala tip kum ka 2023 Military Gender Advocate of the Year Award. And sam ya ka khusnam ha kasngi palai ka badai ru ka International Day of UN Peacekeepers. Menteri Sarkar Barim jong ka Pakistan Fawad Chaudhry ula duai jur ba Menteri Rangbadu Kari India Narendra Modi unsha remno ha kani ka election Lok Sabha ka bamenta.
U Chaudhry ula pha ka jingkit bok kit riang sha unong yalam ka Congress u Rahul Gandhi sha menteri rangba ka Delhi u Arvind Kejriwal pat kumju ru sha ka menteri rangba ka West Bengal ka Mamata Banerjee bakin la ban penlem ya u Modi. U Chaudhry u balabat kum u menteri sarkar ha kapor ba ulong menteri rangba do u Imran Khan ha Pakistan. U khli do barem jong katanat sintiap jongkari Netherlands u Dixkhoff Shen unsa shimtino kum u menteri rangba do jongka Netherlands. Uskhoff udai u officer rangba jongka tanat an bat umdan bentai bat kanu no ka seng san Pyrthei. Henry lajit ya u ba un shimti kum u menteri rangba namar lalap ba udai u breu ba biang tam ban bat ya kani ka kam. Lajit ya u da ki sautli ki seng san Pyrthei ki ba don hak sarkar sendrop. Kito ki long kimat jongka ni ka janmien. Khubor.